Shubor na Shlem jong Nongkseh Hima. Ka Shillong Sports Association hani ka sngi ka pendapat ba Lashai ka sngi ka khatlai tarik no pra harja apusan kandon ka jele kai football final jong ka champion cup harja apusan banyele kai hapdeng ka Shillong Lajong football club persha ka Nongkseh sports club SSA stadium Shillong u assistant general secretary ka SSA uba samran cm ulaong Lashai ka sngi ka khatlai tarik no pra harja apusan kini bro atli kikin hone le kai kini ka namla adu jong ka tournament Ulaong bagini beratli kikin hon, kikin top ya kaway ka ba job ya ka first division, bat kaway ka day ka nong job ha ka Shillong Premier League, bat gini beratli kikin hon ki day ki belapin krep ha, bat ki day ru ki bampat mat ka jing syaram ha ka ni ka jing lekai. U assistant coach ka Shillong Lajong uba lekini shooting, ulaong bah ka jing lekai final Lashai ka sngi, kin persyang kat bala bani lekai ting ban penyo, ya ki kabu ban poi sya ka thong. Ulaong bah ka kin hon ka long ka belapin krep ban poi sya ka jing job, wat la ka yo benekun bat ka team ka baklan u coach jong ka Nongkseh uba Richard Nongneng ulaong ba ka jing thmu jong ka hun ye lekai ka long bakin khang yu ni usnam na ka jing job kum juru u captain ka hun Nongkseh ulaong bana ka leng ka hun kan le kat bala ban poi sha ka thong lingba ka ji kai u coach kat bat atli ki team ba poi sha ka final jong ka champions cup arja ka pusat kata ka Shillong Lajong football club ka Nongkseh sports club kita langru ki coach yang bro atlet team nanta ki captain yang bro atlet team tik mo pilih hi ka Shillong Sports Association kala stang ikani ka tournament ka batmai hakaba ki champions but ki runners up yang baro ki division bukan tu ka fourth division third division second first but ka Shillong Premier League kinyo bani simanta kani ka champions cup kani ka tournament kelas stang adu ka art south trick u naiwe but Lashai ke singa de ke singi ka bakhat ke chi le ka khatu final akaba kini beratli team kini ya ka nam ladu belum ka champion ani kata ka overall champion jong kani ka tournament de kombakalong hi kani ka tournament ai kublai ki team baro ki bala wan simenta ki bala peni sisa ya ki cinta stop ki jong ki akaba kalong ka tournament ka itna ka chi khun ka ba tentang mila mundur mo team ki division ki baret kila banyak pun khamba division ki bahe de Lashai ke sngi pat ka ji kedu final kan dai padang ka team na ka first division ka badai ka champion na ka first division bat ka team ka badai ka super cup champion na ka Shillong Premier League de kadai ka difference kadai one division mo de ndai bro atlet team bidik team ki ba lapun kre ba nak mantakan ni ka ayo mele kai Shushu ini bentip ru baru arti ki team hauli hakani ka ayom ka benta kimpat mat ya cingra ini kani kalau kai ka internet ka ketik dik ya ka cimut perkhat jong kiri with football hakani ka jela ka jungi ku bagi tip hi ka football ka dega number 1 sport apo ka jela mekhalia bat Lashai aba pai ba ki wan bat pai kani ka cingi dek ka kin wan bat pai banyu i manusia siapa deka nam ladu ne kata ka champion ha ka di ka jingi le kai padang ka Nongkseh persya ya ka Shillong Lajong de ka Shillong Lajong kawan ha ka ni ka jingi le kai Lashai ka sngi ka final jong ka champions cup ha ka bak la de panyakun ha ka ni ka ayam umata kan thup ya ka Shillong Premier League super cup ka champions cup kum ba khat ru ki jingi khun ba da kini khat ru ki jingi khun ka job khat we tli ba san tli ka ya kha Nongkseh kawan hakani ka final na ka first division syak champion ka jing le ka champions cup Lashai ka sngi ka final ka de badi le ka khat sau tli ki jing le ka ka ba ka de punjab khat lai tli bat ka ya khat ka wei de jing le ka ba ka Nongkseh komba chupen kenma yu pi hangni ka ya khat ka jing le ka champions cup ka ta Shillong Lajong de ka tu ka jing le ka ka ketik bai pai ba Lashai ka de ka final hakaba Lashai onum la shu badan ka jing khat Lashai ka de ka sngi hakaba ginrai ka jing rai ka de padang ju ka jing le ka ju kini baro artli ki team ka de ki team ki bala pengkre ba baro artli ki team ki coach ki bapiang ki players ki bapiang bat Lashai ka wei ka team kan le chiying kum ka ladu bat ka wei ka team kan mat ka jing ram ka peningkom Lashai ka sngi te ita ilom i
Rule की प्लेयर्स बनाता बोल की गोल Dah. Kendia nak beri bukan ni ka Champions Cup nak kalian sungi ka Shillong Sports Association macam pun kenal pi. Ni island ini ki division ki barit kata ni bukan second, third fourth division bakin him loan san mut ki player. San mut ki player kila ban him loan nak kanu ki division ke baki ki kwa ikini ki player ki baki ki gidan ke jing itana ko mila kai ki player kila ban him loan. Te kani kala yak shibun ya ki tim PNI ya kapten ka jing le kai ka mau ka siang bat ka MLP. Ka itana ma ka jing le kai mau ka siang ka dengan tim fourth division ka MLP ka dengan tim first division ka jing le kai ka job ka MLP lai la a ka jing le kai ko itana ka. Itu wan ba ka jing kali ka ba manu ba tap bun tri ko la kani ka jing le kai Champions Cup kum bakalong mentahi haru kani klimat ka ba mentah ki dan arut ki players ki ba yo ban tap spun lagi gol kata way player be jongka Mikaela police football team open shy linkoi bola yo ban tap new lagi gol but so way players what ude u player jongka Shillong Lajong football club u ribor lindo linkoi ko bola yo ban tap new lagi gol te ka chance kada yo ribor hi namar Lashai dah yo banyak kun shot ko way ke chingi dia kai te le sila da ula ko kuno banyak ka team Lashai mo ula ban yo asnan ya ka kusnam top scorer jong kan ka tournament ha ka pakan don ka kusnam top scorer lene uta urang tap gol bo bun tam ya kan ka Champions Cup arja pusat prize money job anu rana sa pagdosya ya kan ka tournament hi na kalian ka jong ka Shillong Sports Association gila penbait ba ya ka ladu ngen ai pralak bat ka bawan pa kan dei saulak Samlan batai lang ya tiket Lashai no kamu expect to bring from point nampak ketika sale kalau no kamu terus habede bat ka jiwan ki nong pitkai te nang toy Lashai kandai ka si ka ban buntam hakani ka ayo bat community hi ba bro artli ki team ken la ban dalam shibon ki supporter ta kum bakalo menta ka ti sia pi hi ba ka Nongkseh ka ka wei ka team ka ba khamla ban dalam bun ki nang pitkai ndai wala ka taru Shillong Lajong ka don ka jong ka fan base ka ba supporters ka jong ka iklan ba te ka expectation ka jongi kum bakalong pa ka jing le kai ya kini 6 job ak ka Nongkseh bat ka MLP ka first division crowd ula ai respon ka babiang ba ha ka tu ka jing ka Lashai kan try kan khambun bat kala ban third ka prahan ko ja kinang pitkai na ka mata Lashai ka sini mar Lashai ka sini sa koi ka gallery in pli ya ka bangit sedang pan ai ban di tiket ru nadu Lashai ka sini te nadu manen menci sini kelaran ke bofun nga kelang ka jelam kalian na puri boy na tan po jentia ki ong ba dikinan ang banyo tiket bila Lashai ong wan ba chika jingi leka nangi in persyang ba penrung ba ya boros lawan 10 ini lawan tap penrung ba hapo stadium na ke yo ba ya kani ka jingi leka le seba khatin faran kenong the most awaited match mo kacing ile kai baro ngilap khamal community ba bang ginya yo i gini ji nakaliang jong nga kung puso nga Nongkseh Sports Club awan kong ni ai ngu in play mulai lam nanti matau snam menglapoi hadu pani ka thong ngelong champion ya ka first division Shillong League nang tamatang iyo ile sa ka Champions Cup kabangi kendu bagi team nadu 4th division 3rd division 2nd division bat ka super division kalau kau ege ke pasutna bagi players ngi iyo punya tenju bor bagi team bagi team ki ba khamret division ba he division ngi te ka game jungi ki ba julong bor ngi le ka we play the same style of play the same formation maka kumba julong ka game jungi kumba ngila bun ki players long well polished players ki players rai la kai lagi clock ba he wan don ki players ya mix of players ki bila kan ki na same clock Nongkseh bat ni tuwe pen clock khamre tu tinggal long mix of players te like tambalong ka game jungi ka long continuous tadong ngasa ka first division ni glamorous ni keep on playing ni engage lagi tournament mari da ka first division ngonta kawan sa so kan di super cup
Champions Cup. Dia ngin continue ngin continue here ya kai bang game ji la kai boro ngin continue ka tai game ko chang hoi nakalian jongi kumbong kata sien lai la kai ni film pak ram barka ni ka sien ka khadu kum ka ong i player si ngin khang yu news nam ta ka jing jok kata ge jing thumu ka jing mut ka jongi bang ila prepare baru makam ong ngi respect ki opponents imre bang itiang ki opponents ani ngi respect ki opponents khanang bang long iba long well prepared nam ta game persai ki Hari dia Lashai ni. Tiền đi công ai ngồi play bala dan rekapan ni bala penpoin mechanic final te kumjuro nak keling congai kum kapten congat tim di don bagi kawai kecumut kawai katong bangin jelai kai nak bangin yo kai juta so cungcong kumjuro di don kecumut ba kumbang isai muka bangin jelai kai with confident bangin maintain kata ga winning mentality bangin dah labi pencok hak kecing itu kumbang itu langi Shillong Lajong kedai kawai tim kebal nadu mencuai ki players ki lai don lang ki lai practice with dakisnan bangal don lang pergi hing lai tip ki strength jong ki kundo te teng ilai kai ngaton bagi senior players wa berkelai jong teng yaram ru pergi te kan sim ceng yang ngiru Lashai ladang ilai kai jam ilai insting kan long ni kesim ceng yang ni te andre nak keling jong ni follow by ka plan jong coach ibala ai ni ngin trace tombe ke bangi ni dan ke hapo kemesim katangin ai roti Lashai 100%. Thank you. Kung ni ay mo play job ni on poi ha ni kadan pengiyo itu pan dia punya kena final Champions Cup. Mentau senam ni kum Lajong melawan on the great year for us. Nama bana tu Richard Lade man rai la thong re yo on top no. Ya le pa ni kai pa ni ka Champions Cup ni ka Super Cup ni champion. Pa dia kasi ke Lashai ru ni la kemen mana di long excited hai kan Ïakhun ni ka match or kalong ka match ke betok Ïakhun ka Nongkseh team ka baklai Ray ni kun ka team room ngalong kita create but most probably ni likely haka team performance mandek individual but with latest tactical and latest technique hika ba sorbobi ba ka team hing yo ni kai player ni kata kalong consistent jun ki player na do ka SPL hi ba do ka match ba Ïakhun ni kan final ba ni kermen ni banyan ai ka bahatam live responsibility positive calm ni kermen ni bangin yo ikut job ni Lashai Isu tu berkejut kan kerja lagi ni. kami strength we le last game hangga cuma jong kami nama kami ada last game cuma ni lah Lashai nama start first level most probably dari ka first team ni first train ni jong Lashai Menurut saya projek lagi. ingin ya kata ngalamu game ingin you play your own style of game same style of play with more consistency in more the game coming in the kai mo ti na do pastang ni no consistent the team journey but will come I mean will try to convert the chance we get malba with the last game there's so many chances no when ada ban job one goal but we work on more on that this time with Nongkseh to convert the chances we get so that we can nyelam ini pengelapan voice katong nyele kawan kai man sutnan andre mentangi ke long mentoy no betting don jogi team balapan bait engka dan even ki team kan siu bai di player kali gue ke bai si ki khanare ki jongel kom no ban simi kani ka bantang ka football career ke jogi dan maklakan support ya ke jogi Lashai Jadi untuk ki goalkeeper defender what is skill nomor kalau malah lain ai kembali expect kita cuba baru expect ini Nongkseh kita represent apa lagi ni represent